My Richard Ayurveda morning, kakateng jonga ngade I Graceful Nongrum ngade na po mekalaya. Te hakane ko por mental ling bagane ka video ngadan bane share pat phi chapang uni u products mo bangi la ban yo na My Richard bangi khot My Tulsi. Pe phi eng ne My Tulsi. Te hakane ko por mental akwa ban batai phi mo ba chapang ki jingmyntoi ki bangi la ban yo ling ba uni My Tulsi ko bangi tip bo ba yo uni My Tulsi ngi chu khot u kum uta u siem jengki slam ba laban pinkhia ikwa bun ki jingpang ki jingshitam ha ka jingem ka jingi te mentaru na po My Richard ni yo uni My Tulsi ban lingba uni My Tulsi ngi laban yo shibun ki jingmyntoi ki bangi ki ba uni My Tulsi udan ban ai te henrei menta ngan jatho epi ka to ka ne tili ki jing kumba shipo tili ki ki jingmyntoi ki ba uni My Tulsi u ai ka baning kong laringi mentangi penan kam uni My Tulsi. Let's say mo ngidan teng ngila badan hap teng ke jinglong bayong kle te haba ngidan kum kita ki jing shitam mo ki bangi yo kana ka viral flu kamot ni shim yo My Tulsi bat ngi penan kam yo une kamot yo rap bahan ta jongi te fi iru ki judan kini ki brio ki ba judan ru kini ki mau mo ha ukhlai te lada fi penan kam lo My Tulsi kamot une My Tulsi rap kum kita ki jing shitam ru te lingba une My Tulsi ngila ru ban yo kini ki jingmyntoi kum mentangi dan ki khulung rit hapo yeng jingi te teng hakapol met ki khon jingi kila ban le kumpaki bayong kumpaki dan keneka jingpang ktien pangshun tur te fila ban shim eno My Tulsi penta eki shim hakapaka kti jongpi te penta eki te kamot kinsa yo kataka jing jam mo kataka jing mong ka jongki te komentaru mo bon plan jingi le sing dan kineki ngidan kini ki por mo kam tam hakapol yur kum ne mo bangi ju yat bha shi ki khlau ki batap kum to te bon kini ki khnyang mo ki ju daj ngi haki slak ti jungi ane hakano kono penta jong kamen te da fiden kum kita ki jinga kan ru fila ban shimeno My Tulsi bat fila ban apply hakadeka kata ka benta ba phi sha daj kita ki khnyang mat uni My Tulsi rap shibun nang ta uni My Tulsi le se mo ula long shisha kum uta u wei na ke bentai bai rap ngi kum haka jingem jing malaka siru le se mentangi shong ki yeng ki sem ki jingi ki ju ngimla ban biang mo ngi kum khluj haka ding la ne haka no ka balong ka ba kta ya ka sni do ka jingi kamot ngila ban shim uni My Tulsi ngila ban apply haka ta ka jaka ka ba khluj ban ngim dan kam chu ban persat la ne ban pha suma kamot ta no My Tulsi ru la yaram te ko mangi te ba bon na pleng jingi kum ki long kemero le se mo ngila ban dan ka ne ka jing shitam ha ka balong so jingdong la ne ka bang ka UTI problems te uni My Tulsi ru ude solution na ka bakum kita ki jingpang ki jing shitam ki bangila ban kamen te hak ne hingi I ba ude My Tulsi la tho body recharge drops te ka kumnong in penan kam uni My Tulsi kamot bangin penan kam uni My Tulsi tang na ki nam tang tai ki brio ki ba panggi ba shitam henda yo My Tulsi de ban kam da baro ki brio walangi dan hapdeng chong kamet ka pakoi ka bakhia ru te kumnong in penan kam yo My Tulsi My Tulsi fila penan kam da fishu di direct mo haka kumba le singi function tur ngi dan ka jingklut ki komot ngi haban apply direct ro kumang ong penan kam roy uni My Tulsi den dai ladangi kwa bandi panang ka met jingi kamot ngi la ban penan kam yu da ka bangi penan kam haka shiwi haka de ka shiklat ka ngi la ban ai saw sandrop uni My Tulsi bada bangi le kumta kamot ngin kan ai shibun ka jingmyntoi nam ta ka met ka jing kan long kembang Richard ka met ka pha jingi te haka chu ka por rule kumano bala ban penan kam uni My Tulsi ya uni My Tulsi la ban penan kam da baro no ki khlugi khna hadu ki balasan kumjo ki temen ki kro ki la ban penan kam uni My Tulsi ngin skam leng ba ini jing batai ba kindet haka de ka por kan ai ka jingmyntoi nam ta jingi iwe pe iwe Khublei Shibun.